kumba ka Voice of the People Party kalkhat ya ka jingat pajba ka jai jai sha main secretariat hakan trik nailar ajar arpnriu kani kalong sai sen pat ka jingpen kan mau ya baro kibayo so ye ni ka khobor baga jingthmu hi ka jong ka Voice of the People Party kalong bangin plong ye kani ka jingat pajba ka jai jai ka banum don kanu ka jingpen bi ya kinu ki kenrum ki kanram leni kamdon kanu ki jingthmu ban penmi jingkrumar te nakata kadau sayisin ni kwa ban pen kamau yiki pajba baro ki bani shim banta hagani ka jinge ai pajba but what happening ka Jingbthah what happening ka Jingdom ya ki jingle aja sarkar ringin pinjai jai yeledi bani shim banta hagani ka jinge ai pajba khnang ba khnum island yaki weipat kiri shim kabu bagini oban shim kabu ban pin snudor ya kani ka jingthmu ko babha ka jingi kom ka party nyai khubleiru yaki babon ki pelapan pau ya kamin sim bani shim bata banai ka jingkershan bani ko arban pen pau ni bagani kamdi ka mat jong ka Voice of the People Party niki ki mat ki baban khia ya gari bari ka jai bedriu kani kamde namta ka Jingtur jong ka Voice of the People Party hindi ka day namta ka jat benriu nagamta ki khon samla ki buat kam buat jam nagamta ki beriu ki petri ki pesa ki kam la jong ya ki jinglong try ka jingi ka khando ka siam bat kumta ter te sayisin lingba kani ka khobor ni ko aban kentujur ya baro ki bon bane shimta bada ka ju ko por ni maham tung eru ya kinu ki papersang ban thau jingkulmar banwanra ya gadur kadar ka bam itna hagani ka jingyat paiba ka ba jai ka party ka penbet ban ladang ilap iki bakum kita nagaleng ka party nin hapan shimi ka senjam ka ba nagamda kita ki badani ka jingthmu ban penmi ya kanu ka kanrum ka karamba ka jingkulmar hagani ka jingyat paiba ka jingi te saisen ngai khublei phi baro ban ngeni kendo hakan rutrik hakan jingyat paiba ban pau ya kata ka jingi bamhun ka jingi iki babon ba kimat ki bangila pen pau hai ki por ki bakhaman shwa shaka soka khublei shimo